Te to ha kaba ïadei bad kane ka, ngi sngewkmen ban pyntip ruh ïa phi ba ka preliminary mo ka jingpynkhreh ïa ka Meghalaya Games ka la dang ïaid shakhmat. Ngi la dep wan, la long wei, lai sien la dep wan sha Jaintia Hills, West Jaintia Hills, Jowai. Kiba nyngkong ki long ki jingïaleit kynduh ïa ki officers ka district sports officer jong ka West Jaintia Hills ban khmih ban peit kumno ka long, kaba long ne kam long ne mo, ha kano ka dur ban pyrkhat pyrdan ïa ka jingpynkhreh ïa ka jingïaleh pynlong ïa ka Meghalaya Games kaba hynriew. So kane ka long ka, ngi sngewkmen ban ong ba haduh mynta, sien hadien ba ngi la